pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei u sei ïa u Joshua ban ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Bad ka don kawei ka sngi ba U Blei ha jrong lum u leit paw ha u Abraham, ha u Joshua. Bad ynda u leit paw ïa u Joshua u ong, peit ïa ka Jerikho. Bad ynda u peit ïa ka Jerikho u ong, kata ka shnong kaba la ker kynroh bha, kaba don tang kawei ka khyrdop kaba heh. Bad u ong U Blei ïa u Joshua ïa kine ki ktien. Sngap ha, u ong, ka jingpop jong ka Jerusalem, jong ka Jerikho, bad ïa ka jingjyrsieh, ki briew kiba bun kiba poi ïa Jerikho ki jot ka jingim, bad ka Jerikho ka dei ka jaka khaïi kaba khraw, ka dei ka jaka kaba don ka jingsngewbha kaba bun jait hangne. Ki briew kiba bun ki heh spah jong ka pyrthei ki lap miet ha Jerikho bad ki um lut ka spah, bad bun bah ki longïing longsem, ki paid ki para, namar ka daw jong ka Jerikho. Bad kane ka jinglong jong ka Jerikho ka poi sha U Blei. Bad U Blei u ong ïa u Joshua, me ïohi kata ka Jerikho, men leit men pynkylla ïa kata ka kynroh, men thang ïa kata ka ding, men pynjot ïa ka shnong baroh kawei. Namar kata ka shnong, uba tei ïa ka un duh ïa u khun nyngkong, bad uba pynïeng ïa ki kynroh jong ka un duh ïa u khun khatduh. Ka dei ka shnong kaba U Blei u kwah ban pynjot ïa ka. Bad u Joshua ynda u ïohsngew ïa kata ka khubor u ong ïa kine ki ktien. U la phah arngut ki briew jong U Blei, sngap bha ïa kata ka ktien. U jied arngut ki briew jong U Blei ban leit peit shuwa, ban syntiat, ban spy ïa ka Jerikho, namar ka dei ka nongbah kaba khraw. Ynda kine ki arngut ki briew jong U Blei ki leit rung hapoh Jerikho, ynda ki rung hapoh, ngan ïathuh ïa phi, ynda la janmiet la khang noh ïa ka khyrdop bad kim ïoh mih shuh shabar. Bad ki nongpeit kiba don hapoh Jerikho ki don ki intelligence kaba khraw, ki briew kiba khraw, ki tip ba don ki briew kiba wan rung hangne nangtai na ri Israel, kiba wan ban syntiat ïa kane ka Jerikho. Phi tip ne em, ki briew jong U Blei, nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien mynta ka janmiet. Nga kren ïa ka ïing Kong Irene, nga kren ïa kane ka ïing, ïa ka ïing jong phi mynta ka sngi, wat ïa kane ka shnong mynta ka sngi. Sngap bha, nga sngewnguh ïa U Blei ba kine ki arngut ki briew jong U Blei kiba leit ban pyndep ïa ka plan jong U Blei ha Jerikho, ynda ki rung hapoh, ngan ïathuh ïa phi, U Blei u khlem ïalam ïa ki ban leit sha ka ïing syiem, u khlem ïalam ïa ki ban leit sha ki hotel kiba rem, u khlem ïalam ïa kine ki briew ki jong U Blei ba kin leit sha ka ïing jong kiba don burom, sha ki nongïalam niam, sha ki briew kiba khraw. Hynrei U Blei u ïalam ïa kine ki arngut ki briew sha ka ïing jong kane ka Rahab kaba dei ka nuti. Nga ngeit phi sngewthuh. Ka long kaba eh ïa ki briew jong U Blei ba kin leit shong ban rieh ban shong ha ka ïing jong ka briew kaba dei ka prostitute, ka nuti. Nga ju pyrkhat ïa kane ba nga pule Baibl. Nga ju pynleit jingmut ïa kane, nga shu ong, Trai, balei me ïalam ïa kine ki briew ba kin leit shong ha ïing jong ka briew kaba long ka nuti? Phi tip ka shong hangno? Ka shong ha jrong kynroh, shapat sharud jong ka shnong, ha jrong kynroh. Ka kam jong ka ka dei ba ka kamai ïa ka ïing ka sem da ka jingim awria jong ka. Mutdur U Blei haba u pynlong ïa kine ki arngut ki briew jong U Blei ban leit syntiat ïa ka Jerikho, ban pyndep ïa ka mission jong U Blei. U khlem leit ïalam ïa kine ki arngut sha ki briew kiba don burom, hynrei u leit sha ki briew kiba la kyntait, kiba shong shabar jong ka shnong, kaba dei ka nuti, ka briew ka bymlong, kaba im ka jingim ka bymlong. Nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, U Blei um peit ïa ka jingleh jong phi, u peit phi don hapoh ka plan ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa ong lang amen. Mano ruh jong phi, phi shong ne, lehse don kiba shong hangne, ngam tip, phi la poi ha ka jaka kaba ki briew ki la ñiewbeiñ ïa phi. Lehse phi la poi ha ka jaka kaba ka shnong ka thaw kam sngewtynnat shuh ïa phi. Lehse phi la im ka jingim ka bymlong. Sngap, ngan ïathuh ïa phi. Ai ba mynta ka janmiet nga wan na kane ka shnong jong phi ban ïathuh ïa phi ïa ka khubor babha ba U Blei u phah ïa nga mynta ka janmiet hangne. Nga wan ym dei ban syntiat, hynrei nga wan hangne da ka jingphah jong U Blei na ka bynta jong no re jong no kiba sngew ba la kyntait, ka dei ïa phi mynta ka janmiet. Haleluya. Ong lang haleluya. Bad sngap, ngan pyni ïa phi, ka don kaei kaei kaba khraw ha kane ka Rahab. kaba nga ïohi khlem weng ïa ka nam jong ka, wat haba thep ha ka Baibl ka Testament kaba thymmai. La ai kyrteng ïa ka ka Rahab ka nuti. Sngew eh ïa kane. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda U Blei u ïalam ïa kine ki arngut ki intelligence mo, kito kiba peit ïa kato ka shnong Jerikho ne ka government kaba don ha Jerikho, ki ïoh jingtip ba don arngut ki briew kiba wan bad kim tip shano ki leit, bad ki tip ba ki leit sha ïing jong ka Rahab. Ynda ki leit wad, ka Rahab ka tip ïa kane. Phi tip ne em, kane ka Rahab ka im ka jingim ka bym long. Ka don ka family, ka don ka longïing longsem, ka don ki kmie ki kpa, ka don ki khun ki kti. Bad ka shong kane hajrong jong ka kynroh. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda ki wan kine ki arngut ha ïing jong ka, wat lada ka im ka jingim ka bym long, ka im ka jingim kaba awria kaba thala, hynrei sngap ngan pyni ïa phi. Ynda ki wan kine ki arngut ki briew jong U Blei ha ka ïing jong ka, ka sngewthuh ba kine ki dei kiba phah da U Blei. Haleluya. Nga kwah phin ym miss ïa kane ka khubor mynta ka janmiet. To ngin ong lang amen. Haleluya. Ngam kwah phin phet na kane ka jaka. Ngam kwah phin khih shane shatai. Namar kane ka khubor ka dei kaba U Blei u ai mynta ka janmiet, kaba ngan ym mih ma nga na kane ka shnong. Kane ka khubor kan shong sah ha ka dohnud jong phi. Haleluya. Haleluya. Sngap ngan ïathuh ïa phi. Sngap ngan pyni ïa phi. Ka Rahab, wat lada ka dei ka nuti, wat lada ka Rahab ka dei kaba long arrogant, kaba eh dohnud, wat lada ka Rahab ka dei kaba ïaleh pyrshah, hynrei haba wan ki briew jong U Blei, ka ithuh ba ki dei ki briew jong U Blei, ka ai jaka ïa ki. Nga sngewnguh ïa U Blei ba ha kane ka janmiet phi ai jaka ïa ngi. Phi pdiang ïa kane ka jingïalap ha kane ka por. Ka tip ba ka sorkar Jerikho ka wad ban pynïap ïa kine arngut. Phi tip ka leh kumno? Ka ïalam ïa ki shajrong jong ka ïing jong ka. Ka thep ïa ki hapoh kito ki dieng thaiñ jaiñ. Bad ka buhrieh, ynda ki wan kito ki nongpeit ka security kiba wan na pdeng jong ka jingpeit na ka sorkar, ynda ki wan peit ki kylli, ki ong ki wan shane tang ba ki la mih nangne ki la leit. Na kata ka daw ki wad kim lap, hynrei ka la thep ïa ki hajrong bad ka la buhrieh ïa ki ha ki dieng thaiñ jaiñ. Ngan ym da pule na ka Baibl ba ïoh ka slem. Sngap ba ngan pyni ïa phi ka jinglong jong ka Rahab. Ynda kito ki nongpeit, ki nongwad bniah jong ka sorkar Jerikho kim lap ïa kine ki arngut, ki leit phai noh. Ynda ki la leit la kynjah. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ka Rahab ka leit kiew shajrong sha ba don kine ki arngut ki briew jong U Blei. Ka pynmih ïa ki, ka ai bam ïa ki. Bad ka ong ïa kine ki ktien, nga ïohsngew shaphang U Blei jong phi. Haleluya. Haleluya. Ba U Blei jong phi u dei uba pynkhat ïa ka duriaw basaw. Haleluya. To ngin ong lang haleluya. Kam pher la phi im ka jingim kaba kumno kumno, lada phi dang ngeit ïa U Blei dang don jingkyrmen. Ong lang amen. Kam pher la phi im kumno kumno, lada phi dang sheptieng ïa U Blei jong ki Israel, U Blei Jehobah, U Blei uba don bor, lada phi dang ngeit ïa U Jisu mynta ka janmiet, ka don ka jingkyrmen ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Namar nga khlem wan hangne ban pynrem, U Blei u khlem pynrem ïa ka Rahab, un ym pynrem ïa no ruh mynta ka miet. Haleluya. Ong lang haleluya. Sngap, sngap ngan pyni, ka dei ka jingkren kaba sngewtynnat palat ïa nga. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, ngan kren lut kumba ka long. Da pynleit jingmut bad ngam kwah phin mih na kane ka jaka namar kane ka dei ka khubor kaba U Blei u ai. Haleluya. Haleluya. Sngap, sngap ka jia aiu. Ynda ka ïakren bad kine ki arngut ki briew, bad kine ki briew ki ïathuh ïa ka Rahab, ki ong kumne: U Blei un sa pynjot ïa kane ka shnong. U Joshua un sa wan, un sa pynkyllon ïa kane ka kynroh da ka bor Blei. Bad ïa kane ka shnong un thang da ka ding. Bad un sa pynjot ïa kane ka shnong baroh kawei. Ka Rahab, ngam kwah phin miss ïa kane ka ktien. Haleluya. Phi tip ne em, ka Rahab ynda ka ïohsngew ïa kata, shuwa ba kine ki briew kin leit noh, ka pynnoh ïa ki da u tyllai na ka jingkhang ïit, bad ka pynhiar ïa ki na ka kynroh na shadien. Bad shuwa ba kan leh ïa kata phi tip kan leh kumno? Ka ong ïa kine ki ar ngut ki briew. Nga tip ba une U Blei jong phi u dei uba khraw. Nga tip ba kaei kaba U Blei u leh ka la pynkhynñiuh ïa kine ki shnong da ka jingwan jong phi. Bad ka ong ïa kine ki ktien, kynmaw nga la leh bha ïa phi ba nga la buhrieh. Shuwa ba phin mih nga kwah phin sma ïa nga, ka ong. Sngap ngan shu ïathuh lyngkot ïa phi. Shuwa ba phin mih nga kwah phin sma. Phi tip ki la ïeng na ka kynroh shuwa ban hiar. Ka ong sma ha nga. Bad ynda haba u Joshua bad ki shipai bad ki khun Israel ki wan ban pynjot ïa kane ka shnong jong ngi, kane ka nongbah kaba khraw. Sma ha nga, ka ong. Bad ynda phi wan, sngap bha mo, ba phin pyllait ïa u kpa jong nga, ïa ka kmie jong nga, ba phin pynim ïa ki hynmen jong nga, ba phin pynim ïa ki para jong nga, namar ngim kwah ngin jot lang ha kane ka jingpynjot ïa kane ka shnong. Phi tip ngan kren ïa kane ka ktien. Kam pher la ka Rahab ka im ka jingim kaba long awria. Kam pher wat la ka Rahab ka dei kaba ïaleh pyrshah. Hynrei ka don kawei ka jinglong. Bad kata ka jinglong ka dei ka don jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing. Don ki briew kiba shakri Blei ruh, kiba bun kam ïa ka kam U Blei. Hynrei ki bym don jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing. Don shibun kiba leit jingïaseng. Don shibun kiba leh shibun ki kam shabar. Hynrei kiba neglect lane kiba ibeiñ ïa la ki jong ki briew. Nga kwah ngan ong ïa phi. Phi tip balei U Blei u phah ïa kine ki ar ngut ki briew jong U Blei sha ka ïing jong ka Rahab? Namar ka Rahab ka don ïa kaei kaei kaba kiba bun kiba shakri Blei kim don. Te ka daw nga kwah phin sngap bha. Ka Rahab ka ithuh ïa ki briew jong U Blei. Ka pdiang ïa ki. Don shibun na kine ki sngi ki briew kiba la ithuh ïa kito ki briew ki jong U Blei, hynrei kiba kyntait. Don ki jaka kiba ngi leit ba ki briew kim pdiang. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka don ka jingsngew niam, ka don ka jingsngew kyrpang, hynrei ka Rahab kam don kata ka jingsngew. Haleluya. Haleluya. Mynta ka janmiet nga khlem wan ïalap niam ïa phi hangne. Nga wan hangne ban ïathuh ïa ka ktien jong U Blei, ïa U Jisu Khrist. Nga wan ban ïathuh ïa ka bneng, ïa ka dujok, ïa ka jingshisha jong ka jingkwah jong U Blei. Bad lada phi pdiang mynta ka janmiet, phin ïohi, ngan pyni na kane ka khubor ïa kaei kaei kaba khraw. Katba lah ngan ïaleh ban pynlyngkot, namar ka don shibun palat kiei kiei hapoh kane ka lynnong. Phi tip jia aiu? Ka pynsmai, ngan repeat biang sa shisien, ka ong, lada phi wan biang sa shisien, kane ka shnong baroh kawei ka la khynñiuh haba phi wan rung. Bad ngi tip ba U Blei uba phi ma phi phi shakri u dei uba shisha. Na kata ka daw lada phi wan, to phin smai. Sngap bha mo. Smai ba phin pynim ïa u kpa jong nga, ïa ka kmie jong nga, ïa ka ïing jong nga. Nga la pyllait im ïa phi da kaba nga buhrieh. Phi ruh lada phi mih nangne, smai ba phin pyllait im ïa nga bad ïa ka ïing jong nga. Sa shisien ngan ong ïa phi, lada ka jingim jong phi ka bakla katno katno, lada phi dang pdiang ïa ki briew jong U Blei, lada phi dang ngeit ïa U Blei uba im, bad lada phi dang don jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem, U Blei u wad ïa phi mynta ka sngi. U kwah ïa phi. U kwah ïa ka jingim jong phi. Bad ngan pyni ïa phi kane kaba jia, ka dei kawei na ki message kiba nga kren, kiba nga la pule, kiba nga la lah lyndet, kiba nga da ïoh ïa ka jingshai na U Blei. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, phi dei kiba la kyrkhu mynta ka janmiet ba phi ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Amen. Phi tip jia aiu? Shuwa ba kito ki briew ar ngut kin hiar na ka kynroh nadien jong ka Jerikho, ka pynhiar ïa ki da u tyllai. Bad shuwa ba kin hiar ka ong smai. Bad kine ki ar ngut ki smai. Ynda ki smai, phi tip ki leh kumno? Peit, ngan da pyni ïa phi. Ngam don hangne. Ngam don jaiñ saw. Hynrei peit ngan pyni ïa phi kane ka por lada ka long nga kwah ïa i Kong Glory lada phi lah ban ai katu ka shawl jong phi ïa kane ka por. Kan ïarap ïa kine ki briew ïa kane ka por. Sngap ha. Peit ngan pyni ïa phi, peit ngan pyni ïa phi. Phi, kitu ki arngut ki briew ki ong kumne. Ngin smai ïa pha. Ba ynda ba ngi leit nangne peit shane. Ngin ai ha pha ïa une u tyllai uba saw. Bad phan teh bha hapoh ka jingkhang ïit jong pha hajrong jong ka kynroh. Peit sha nga, peit sha nga. Bad ki ong une u tyllai uba saw un long ka dak ïa ka ïing jong pha. Ba wat leit loit ïa une u tyllai. Namar lada ngin wan ban pynjot ïa kane ka Jerikho. Ngin da leit shatai sha u Joshua, sha ki shipai, sha baroh kito kiban sa wan ban pynjot ïa ka Jerikho. Ngin ai kane ka jingtip ba ngi la ïa smai bad pha. Bad ngi ai ïa pha ka dak ba phan teh ïa une u tyllai saw ha ka jingkhang ïit jong pha. Ba ki shipai baroh kin tip bad u Joshua ynda u ïohsngew ïa kane u pynbna ïa katu ka kam shipai jong u baroh u ong. Ynda phi leit U Blei un ai ka jingjop, ngin pynjot, ngin pynkyllon ïa kane ka kynroh, ngin thang ïa kane ka shnong, pynjot ïa kane ka shnong baroh kawei. Bad U Blei u ong phin pynjot ïa kane ka thang duh syndon. Bad u Joshua u ong ïa kine ki ktien. Peit shane. Ynda ba phi poi ïa Jerikho, ynda phi pynjot, peit ïa kano kano ka ïing kaba don u tyllai saw, wat ktah ïa kata ka ïing. Haleluya. Ong lang haleluya. Bad sngap, ngan ïathuh ïa phi, kine ki arngut ki briew ki ong ïa ka Rahab. Pyrkhat bha ban teh skhem ïa une u jaiñ saw. Uno uno ba mih shabar na ka ïing kaba don une u tyllai saw, ka jingkitkhlieh kam dei ka jong ngi. Hynrei uno uno ba shong hapoh ka ïing kaba don une u tyllai saw, ka jingïap kan ym jai ïa kata ka ïing. Haleluya. Ong lang haleluya. Te ka daw nga duwai ba mynta ka sngi U Blei un plie ki khmat jong phi ïa kane ka por. Un pynshai ïa phi ïa kane ka khyllipmat. Bad phi pule la ka Baibl ynda haba kine ki briew arngut ki leit. Nga ïohi haba nga pule Baibl ka Rahab ka shim ïa une u tyllai saw. Bad ka teh skhem bha hapoh ka jingkhang ïit. Ba haba ka lyer ka beh kan ym hap. Haba u slap u wan ruh kan ym duh. Bad sngap ngan da pyni ïa phi kane. Sngap ha ngan da pyni. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, nga nud ban ong kumne. Ka Rahab ka leit sha ïing sha u kpa, sha ka kmie, sha ki hynmen, sha ki para. Ka ong ïa ki, peit shane. Nga la ïa smai bad kan sa don ka jingjot ïa kane ka nongbah baroh kawei. Hynrei kynmaw, ngi bad ka ïing baroh kawei ngin lait im. Haleluya. Namar balei ngi lait im? Namar u don u tyllai saw. Haleluya. Peit bha, ïoh phi mih shabar na ïing ha ka sngi ba ki wan, wat leit phet shano shano, ri hapoh ïing, namar nga la ïa smai ba lada ki shipai ki wan ban pynjot ïa kane ka shnong, ynda ki ïohi u tyllai saw kin ym pynjot satia ïa ka ïing jong ngi. Haleluya. Phi tip, ynda shuwa ba kan mih, ynda ka leit jingleit, ka da teh bha ïa u tyllai saw. Ynda ka poi, nga tharai lada don phone, kan ong ïa ki khun ki kti, peit ïoh phi ïa lait. Haleluya. To ngin ong lang amen. Ynda ka wan na ïing, ynda ba ka thiah mynmiet, shuwa ban thiah ruh ka da teh bha. Ynda ka khie mynstep, kam peit ïano ïano, ka peit ïa u tyllai saw. Namar kim tip ha kano ka por u Joshua un wan bad ba ka jingjot kan wan. Na kata ka daw ka pyrkhat bha bad ka phikir ban teh bha ïa u tyllai saw. Duwai ïa kane ka sngi ba U Blei un plie ïa ka jingmut jong phi bad ai ba kane ka khubor kan ym long tang kaba sngewtynnat. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, sha ngan kren kumne ïa kane ka por. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, kane ka khubor kaba nga wan kren ha kane ka jaka mynta ka miet, ka dei ba nga ïathuh ïa kane kawei kaba ngan ong ïa phi. Ym dei ïa ka Jerikho, ym dei satia ïa ka Pahamrioh, ym dei satia ïa ka Nongpoh, ym dei ïa ka Ri Bhoi, hynrei ïa ka pyrthei syndon baroh kawei. Phi tip ne em, sa tang khyndiat sngi. Nabat bha ïa kata. Sa tang khyndiat sngi phin sa ïohi ba ïa ka bneng yn plie. Amen. Haleluya. Kan don ka jingsawa jong ka turoi. Ha kaba ki jingtep kin pdeng, ong ka Baibl. Bad kiba ïap ha U Khrist kin ïa mih pat. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kan don ka jinglynñiar, ka jinglympat ha kata ka sngi. Ha kaba ym don riewkhraw, ym don riewspah, ym don ba nang ba stad, ym don ba don bor. Baroh kin kynñiuh ha kata ka sngi, haba kin ïohi ïa ka bneng ba la plie. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, kumba kine ki arngut ki smai, nga ma phi mynta ka sngi, ym dei shuh da u tyllai saw ban ïada ïa ka ïing jong ngi. Hynrei u tyllai saw u ïeng ha ka dur ka jong ka snam ka jong U Jisu Khrist. Haleluya, amen. Yn ym pyllait ïa nga bad ïa phi na ka jingbitar ka jong U Blei ha kawei ka sngi, na ka daw jong ka jinglong niam jong phi. Yn ym pyllait ïa nga bad ïa phi na ka jingbitar jong U Blei namar kiei kiei kiba ngi leh ha kane ka jingim. Yn pyllait ïa nga bad ïa phi dei tang kawei ka jingshisha, ba U Jisu Khrist u ïap ha ka diengphna bad u la pynmih ïa ka snam na ka bynta jong nga bad jong phi. Haleluya. Phi kynmaw ne u tyllai saw ha ka por jong ka Rahab? U la save ïa kane ka family. Ngan sa poi sha ka khubor. Hynrei nga kwah ba ngan ym kren jrong, nga kwah ngan pyni ïa kane ka khubor mynta ka janmiet, ba ïa nga bad ïa phi ym dei shuh da u tyllai, ym dei shuh da ka jaiñ saw. Ïa nga bad ïa phi dei da kaba kham khraw, da kaba shisha, kata ka dei da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ong lang amen. Nga duwai mynta ka janmiet ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Sngap ba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei, u la ïap ha ka diengphna, u khlem ïap namar kawei ka niam, u khlem ïap namar kawei ka jaitbynriew. U Blei U Jisu u ïap na ka bynta ka pop jong nga bad jong phi. Haleluya. Haleluya. Kan sa wan ka jingbishar, kan sa wan ka jingjot ha kane ka pyrthei. Hynrei kynmaw, lada phi don hapoh ka snam, lada U Jisu u ïoh ban sait ïa phi da kane ka snam, bad lada ka snam jong U Jisu ka don, ym dei shuh tang ha ka ïing, hynrei ha ka ïing kaba U Blei u thaw ba kata ka dei ka dohnud jong nga bad jong phi. Haleluya. Lada phi don ïa U Jisu, lada phi don ïa ka snam ha ka jingim jong phi, phin ïohi mynta ka janmiet ba lada ka jot ka pyrthei, U Blei un ym pynjot ïa nga bad ïa phi lada ngi rieh hapoh ka snam. Lada tang u tyllai saw u ïada ïa ka ïing jong ka Rahab, katno tam ka snam ka jong U Jisu Khrist. To ngin ong lang amen. Haleluya. Haleluya. Sngap, ngan pynkut ïa kane ka khubor da kaba nga pyni ïa kane ka Rahab katto katne katba nga lah. Nga sngewnguh ïa U Blei namar kane ka briew. Man la ka sngi ka peit ïa kane ka jaiñ saw. Man la ka sngi ka hikai ïa ïing ïa ki khun. Peit, wat ïa phet shano shano. Kane ka dei ka dak kaba phin ïoh lait. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka im ka jingim ka bym long tang ba ka ngeit ïa ka jaiñ saw. Kam lei lei lada phi long kumno kumno, tang ba lada phi pdiang ïa ka snam jong U Jisu, kane ka dei ka miet kaba U Blei un pyllait syndon ïa phi. Haleluya. Ym dei tang na ka jingpynjot ïa ka shnong, hynrei ba phin lait syndon na dujok. Ba phin ïoh ban im ka jingim kaba bymjukut bad U Blei sha bneng. Haleluya. Sngap, sngap, ngan pyni ïa phi ka jaiñ. Ha ka sngi kaba u Joshua u wan, ha nga sngew burom ïa kane ka jingjia. Ha ka sngi kaba u Joshua u wan ryngkat bad ki shipai bakhraw, bad ynda haba ki ïaid sawdong ïa katu ka kynroh Jerikho hynñiew sngi, bad ha ka sngi kaba hynñiew haba ki rah ïa ka synduk jutang ki lyngdoh, bad haba ki risa da ka jingsawa kaba jam, U Blei u pynkyllon ïa kane ka kynroh Jerikho, bad haba ki rung hapoh, ki pynjot ïa kane ka shnong, ki thang ïa kata ka ding. Ka don ka jinglynñiar kaba khraw, ka don ka jingïap kaba shyrkhei, ka don ka jingpynjulor ïa kane ka shnong bad ka jingpynduh ïa ka. Bad ainguh ïa U Blei ba baroh kiba don hapoh ka jingmut jong ki ki la dep ïoh ïa kane ka ktien, ba ïa ka ïing kaba don ïa u tyllai saw kin ym ktah satia. Haleluya. To ngin ïa ong lang haleluya. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei ba kaba lait im dei ka nuti. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Phim tip wat U Jisu u ong ki nuti bad kiba kynriang kin ïoh ïa ka hima jong U Blei. Namar ba ki ngeit ïa kaei ba ngi ïalap. Haleluya. Haleluya. Bad phi pule na ka Baibl phi tip jia aïu. Ynda ki wan la pynkyllon ïa ka Jerikho, thang ïa kata ka ding, pynpra ïa ka shnong ka thaw, pynduh jait ïa ki briew ba don ha ka jaka. Bad katto katne ngut na ki shipai ki leit ha ka ïing jong ka Rahab. Nga nud ban ong ka Rahab bad ka ïing ki shong khynñiuh. Ka jingkyrmen ïa ki ka dei tang ba ka dang don kane ka tyllai saw. Haleluya. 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 Bad ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba phin shai. Sngap bha. Ynda ki wan hapoh, ngan ym da pule shuh. Ynda ki wan rung hapoh jong ka ïing jong ka Rahab. Ki kylli hangno ka don ka Rahab, ka Rahab ka mih. Bad ki ong ïa kine ki ktien. Ngin pynjot ïa kane ka nongbah. Bad ki ong ïa kine ki ktien. Ïa mih noh bad ngi. Haleluya. Haleluya. Nai shong shuh ha kane ka shnong. Ong nga sngewtynnat palat ïa kata ka ktien. Ïa ngin ïa mih noh ong kine ki briew jong U Blei. Nai shong ha kane ka shnong kaba la tim. Leit noh bad ngi sha Israel. Haleluya. Haleluya. Phan long ka nongshong shnong ha Israel. Sngap ngan pyni ïa phi. Ngan da pyni kaba bniah bha. Phi tip ki leh kumno? La rah lut. Sngap bha mo. La rah lut ïa ka ïing jong ka Rahab, ïa ki kmie ki kpa, ïa ka ïing jong ka baroh kawei. Bad ka phet noh na Jerikho. Ka leit shong shnong noh sha Jerusalem. Haleluya. Ong sa haleluya. Lehse namar kam dei ka jinghikai Baibl hangne. Lada ngan pyni ïa phi ban trace ïa ka jingim jong ka Rahab phin sngew phylla. Hynrei ngan shu ïathuh nangne khyndiat. La shift ïa ka citizenship jong ka. Kam long shuh ka trai shnong Jerikho. Mynta la rah noh ïa ka da ki briew jong U Blei sha Israel. Bad ka kylla long noh ka nongshong shnong ha Israel. Amen. Phi tip ngan ïathuh ïa phi mynta ka janmiet. Lada phi pdiang ïa U Jisu Khrist. Lada phi ngeit ïa kane kaba nga kren mynta ka janmiet. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien. Lada phi pdiang ïa U Jisu Khrist. Phi ngeit ïa ka snam ka jong U Jisu. Phim rieh satia ha kaei kaei. Phin ïohi ba U Blei un pynim ïa phi. Bad un ym kwah ruh ïa phi phin shong sah ha kajuh ka jaka kaba rim. Haleluya. Un weng ïa phi na katu ka jinglong kaba rim. Amen. Un weng ïa phi na katu ka addiction. Lada phi la mlien kyrni ïa ka dih ka bam, phim lah lait. Lada phi pdiang ïa ka snam jong U Jisu mynta ka miet, un weng ïa phi na ka addiction. Un rah ïa phi sha ka jingim kaba thymmai. Haleluya. Ong lang haleluya. Haleluya. Bad la ïalam noh ïa ka Rahab, ïa ka family jong ka baroh kawei. Ka kylla long ka nongshong shnong ha Israel. Lehse ngan kren khyndiat ïa kane. Ynda ka leit sha Israel, ka khlem dei shuh ka nuti. Ong amen ïa kata. Ynda ka leit sha Israel, ka khlem im shuh sha Jerikho. Jerikho don ki kam awria, ki kam thala. Ynda ka leit sha Israel, ka leit ban shakri ïa U Blei uba im. Haleluya. Haleluya. Nga kwah mynta ka janmiet ba ngan ong ïa phi, wat im sah bad katu ka jinglong kaba rim. Lada phi im sah bad katu ka jinglong kaba rim, phin poi ka jaka kaba eh. Ai kane ka message mynta ka janmiet kan dei na bynta jongno re jongno. Ba lada phi don mynta ka jaka kaba la kyntait, U Blei u dang phah ïa ki briew jong U Blei sha ka ïing jong ka Rahab. U phah ïa ngi mynta ka janmiet ban wan sha phi lyngba kane ka khubor. Haleluya. Ïa phi ki ïing ki sem kiba ïohsngew, ngam buh reservation mynta ka janmiet. Nga kren ïa phi baroh namar ka ktien jong U Blei. U Jisu u khlem ïap tang na ka bynta jongno jongno, u ïap na ka bynta jong ngi baroh. Bad ka snam jong u ka dei ïa baroh. Ba lada phi rieh ha kane ka snam bad phi ngeit, U Blei un pynim ïa phi bad un rah ïa phi na ka jinglong barim sha ka jinglong kaba thymmai. Haleluya. Sngap ngan pyni ïa phi kane kaba kordor palat, lehse phim lah ban mutdur. Balei la list ïa ka kyrteng jong ka Rahab hangtai ha ka list jong ki riewkhuid. Sa pule ma phi ïa ka Baibl, ïa ka jinghiar pateng na ka Gospel ka jong u Mathaios, ïa ka jinghiar pateng jong U Jisu Khrist. Phim lah ban mutdur. Lada phi pule ba pliang wat u David, lada phin trace ïa ka jinghiar pateng, u mih na ka ïing jong ka Rahab. Sa pule ma phi phin sa lap ba ka Rahab ka rung biang ha ka jinghiar pateng hangtai ha ka gospel. Bad phim lah mutdur ba U Blei na ka nuti u pynmih ïa ka pateng kaba don burom. Na kata ka daw mynta ka janmiet nga kwah ngan ong ïa phi, balei nga sngewtynnat ban ïalap Jisu? Balei nga shitrhem ban kren ïa ka ktien U Blei? Balei nga sngewbang ban pyrta ïa ka jingpynim? Ym dei na ka daw ba niam, ym dei na kano kano ka jingïohnong bad ka jingmyntoi. Hynrei nga sngewtynnat palat ban pyrta Jisu. Nga sngewtynnat palat ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi tip balei? Namar nga ïohi, nga leit hangno hangno, nga ïohi lada ki briew ki pdiang Jisu, lada ki ngeit ïa ka snam, bad lada ki nang ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ïohi ba ka don kaei kaei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phin pule na ka Baibl, sngap, ngan shu pyni ïa phi khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei. Khnang ban ym slem, ngan ym pynslem palat namar ba ïoh ka slem, namar ka dei tang ka jingïaseng ïalap. Sngap, ngan pule ïa phi na ka Gospel Mathaios lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, ka ong, u Abraham u la pynkha ïa u Isak, u Isak u pynkha ïa u Jakob, u Jakob u pynkha ïa u Judah bad ïa ki para jong u, u Judah u pynkha ïa u Phares, u Seru na ka Tamar, bad u Phares u la pynkha ïa u Esrom, bad u Esrom u pynkha ïa u Aram, u Aram u pynkha ïa u Aminadab, u Aminadab u pynkha ïa u Nason, bad u Nason u pynkha ïa u Salmon, u Salmon u pynkha ïa u Boas na ka Rahab. Amen. Bad kane ka Rahab, sngap, ngan pule. Bad u Boas u pynkha ïa u Obed na ka Ruth, bad u Obed u pynkha ïa u Jesse, bad u Jesse u pynkha ïa u David Syiem. Hallelujah. Hallelujah. Phi tip, ka don kawei ka message hangne kaba khraw. Ngam kwah phin kylla niam. Nga kwah phin kylla kaba mut. Nga kwah phin shem Jisu. Phi tip, U Blei u leh kumno ïa ka Rahab? U weng ïa ka na Jerikho, na ka shnong kaba la tim. U rah sha ri Israel, sha ka jaka kaba la kyrkhu. Sngap, ngan pyni ïa phi. Ym dei tang ba u pynkylla ïa ka ïing jong ka. Ym dei tang ba u ïada ïa ka na ka jingïap ha katu ka sngi. Hynrei u ai ka pateng kaba don burom. Da sngap bha ïa kane ka ktien. Phi tip ne em, ka pateng jong ka mynta ka khlem wan shuh na ka jingtim. Ka wan na ka pateng jong ka jingkyrkhu. Bad nga kwah mynta ka janmiet ngan ong ïa phi, lada don hapdeng jong phi ne phi don ki jingpang kiba har rukom, lada phi pdiang Jisu mynta ka miet, lada phi mih na katu ka Jerikho kaba rim, bad lada phi ngeit shisha ïa ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, phin ïohi U Blei un weng ïa phi na ka jingtim baroh. Namar U Jisu u la bah lut ïa ka jingtim baroh. Hallelujah. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Nga sngewnguh ïa U Blei namar kane ka khubor. Bad shuwa ïa kaba ngan pynkut mynta ka janmiet, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka ktien. Baroh ka Jerikho ka jot lut. Baroh kito ki syiem, kito kiba khraw, kito ki riewspah, kito ki heh spah, baroh ki jot lut ha katu ka shnong. Hynrei kaba lait im ka dei kane ka briew kaba la kyntait, kaba shong shajrong jong ka kynroh. Tang namar kawei ka daw, ka Rahab ka ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Hallelujah. Ki wan kine arngut ki briew jong U Blei ha ka ïing jong ka. Ka Rahab ka pdiang ïa ki, ka ngeit ïa ki, ka kohnguh ïa ki. Kaei kaba ki ong ka leh lut. Ki ong teh ïa ka jaiñsaw, ka teh. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda haba ka kohnguh ka poi sha ka pateng kaba don burom. Hallelujah. Na kata ka daw nga sngewtynnat ba ngan ïalap ïa kane ka gospel. U Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. U ong, ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel ka jong U Khrist. Namar ka long ka bor jong U Blei ïa kaban pynim ïa uwei pa uwei uba ngeit, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh. Hallelujah. Bad mynta Mynta ka janmiet nga la ïalap ïa phi. Bad ba u Jisu Khrist mynta ka janmiet u la jan ban wan. Hynrei ka snam jong u ka jaw haduh mynta ka sngi ka dang tuid. Bad ba phin lait im na kano kano ka jingïaleh ka jingim, nga kwah ba phin tip tang tang kawei ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha ka dei, rieh ha ka snam ka jong u Jisu Khrist. Rieh ha ka snam ka jong u Jisu Khrist. Ai ka snam ka jong u Jisu kan ïoh ïa ka ban sait ïa ka pop jong phi. Kan ïoh ïa ka ban map ïa ka jingim jong phi mynta ka miet. Haleluya. Haleluya. Ym dei shuh da ka jaiñsaw. Ym dei shuh da ka snam mrad. Ym dei shuh da kaei kaei. Hynrei da ka snam ka jong u Khun jong U Blei uba khlem pop. Haleluya. Bad nga kren ïa phi baroh kiba wan mynta ka janmiet ha kane ka jaka. Ai kane ka khubor kaba nga kren kan ïarap ïa ka ïing jong phi. Nga kren ïa ka khubor ïing bad ngan ong biang sa shisien. Sngap bha. Baroh ki ïing ha Jerikho ki jot lut. Hynrei tang ka ïing jong ka Rahab ka lait. Ym dei tang ba ka lait, ka ïoh ïa ka pateng kaba don burom. Bad nga da kwah mynta ka janmiet ba ngan ong ïa phi, lada phi kwah ba ka ïing jong phi kan lait na kato ka jingdih jingbam, na kato ka jinglong thala ka jingbymsuk, don tang kawei ka lad, ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei mynta ka miet. Ngeit ïa ka snam ka jong u Jisu. Ai ba U Blei ha kane ka miet un ïoh ïa ka ban shift ïa phi na ka Jerikho kaba kynja mynsiem sha ka Israel jong ka jingsuk ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren mynta ka miet. Bad nga kwah ngan khot ïa phi ha kane ka por. Mano na pdeng jong phi kiba don kum kane ka jinglong, kaba wat lada ka Rahab ka im ka jingim ka bym long, hynrei ka don jingïeit ïa la ki kmie ki kpa, ïa la ki khun ki kti. Ka don jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem. Nga duwai mynta ka miet, U Blei un ktah ïano re ïano. Phim kwah ba ka ïing jong phi kan ïoh jingpynim. Phim kwah ba ka ïing jong phi kan lait na ka jingpynjot ka jong U Blei. Hato phim kwah ba ki khun ki kti kin shakri U Trai? Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka janmiet ba ngan ong ïa phi baroh kiba shong hangne, U Trai Jisu u la ïap. U Trai jong ngi u la mih ïa ka snam na ka met ka jong u. Bad haduh mynta ka sngi kane ka snam ka dang tuid ïa ka ban pynim. Bad ka shong kumba ka long ka Rahab, ka ngeit ne ka kyntait. Bad namar ba ka Rahab ka ngeit, ka ïoh ïa ka jingpyllait bad ka ïoh ïa ka pateng kaba don burom. Ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren. Nga kwah ha kane ka por to ngin leh ïa kane kawei. To ngin ïeng lang baroh ha kane ka por. Kyrpad ïa phi kiba shong shatu ruh to ngin ïeng lang baroh. To ngin ïeng lang, sngewbha, sngewbha baroh kane ka shnong ka thaw baroh kane ka janmiet. Katba phi dang ïeng ha kane ka por, nga kwah ngin ïaleit lang ngin duwai. Bad haba ngan duwai ha kane ka miet, nga kwah ba ngan duwai ba U Blei un pynlong ïa phi ba phin pdiang ïa ka ktien ka jong U Trai kaba phi la dep ïohsngew. Ba U Jisu u ïap, u la mih ka snam, bad wat leit kyrmen ïa lade ha kaei kaei. Nga kwah phin rieh ha kane ka snam ka jong U Jisu Khrist. To ngin leh ïa kane kawei ha kane ka por. To ngin leit, to ngin ainguh ïa U Blei namar ka ktien ka jong u, da kaba ngi khapbrip ki khmat jong ngi.